pynshlur ïa ki kynthei ba kin die met namar ba khlem kam khlem jam. Tang ba da shongkurim pat de, da shim jait u kpa ïa ki khun sha lade ym long. Namar ka ktah ïa ka dustur mo, ka ktah ïa ka dustur. Te kata ka dustur pat de balei ka jah shano pat de kata ka dustur kam ai kam ai jam pat de kita ki longkmie. Dei ka dustur te ba khang ïa ki longkmie jong ngi ban ai jait sha u kpa. Kam dei ruh dong kong deng kata. Ka khang ka dustur em ban ai jait sha u kpa. Ka khang ka dustur ban ai jait sha u kpa. Te kata ka dustur pat de kaba la ïoh myntoi na ki paidbah ka jaitbynriew jong ngi. Shano pat de ka jah kata ka dustur ka mut kam lah ban ai kam ai jam ïa kito ki longkmie ba khaïi met. Shano pat de. Ta ki balang ruh kiba hi kular ban kiew bneng, ban ïoh bneng ruh. Haba ki longkmie jong ngi kiba bun ba khaïi met ruh dei, ki dei kiba la long Khristan. Te shano kata ka balang ruh ka jah kam lah ban ai kam ai jam pat de kito ki longkmie ba khaïi met. Balei kynnoh pat de ka sorkar? Ka dei halor jong kata ke. Hi ngan ong ïa phi, ngi kwah ban long nongïalam, tang ba ban kren ïa ki jingshisha ngim lait. Kam dei kata. Kam dei kata. Ban ai jait sha u kpa ne, ka khang ka dustur em. Ka khang ka dustur. Ïa ka dustur jong ngi ba ai jait sha ka kynthei em. Te mynta pat de ba leit die met ka kynthei, ka kynthei la, ka mut ka dei kaba bha se. Ka dei kaba bha se ban khaïi met. Te ïoh nga shim, nga ïaid baroh kawei ka ïew em, nga shim interview baroh kawei ka ïew em, ngan shim interview ha kine ki longkmie baroh khoit. Hato phi mynjur ne em ïa kata ka jingkren jong uta u activist ba kine ki longkmie ka mut dei na ka wanrah jingmyntoi ka jingbun jong ki thei kusbi khyndai lad ka wanrah jingmyntoi shibun ïa ka jylla. Te da dei ha kata ka dur te ka mut long. Ka mut kata ka dustur ka mut ban ai jait sha ka kmie ruh. Ka dei kaba ïalam beit ban pynkhaïi met kane ki kynthei. Ha? Ka dei kumta em. Hynrei da ai jait sha u shynrang te ka mut la. Lada uto u shynrang um sumar sukher te ka mut. Da ïaid sha ka aiñ ruh don hok em. Shano ka jah kata ka balang, shano ka jah kata ka dustur pat. Balei pat de ba kynrei kine ki thei die met hangne khyndai lad. Balei phi pynshlur pat de ki kynthei ba kin khaïi met, ba kin die met. Ha? Na kaei ka daw pat. Hato nga kren bakla se. Da ai ka live together phim ïanud ban join, tang ba nongkynthoh te nongkyndong bun ha. Te mynta lada phi ong beit ba ka dustur jong ngi dei ba ai jait sha ka kmie te ka mut kito ki rondi kiba die hangtai ha PB ruh la dei ban ai kam ai jam kein kine ki kane ka dustur. Ka balang ruh ka dei ban ai kam ai jam kein ïa ki. Kam dei ruh duh duh mynta. Ka dustur ka khang ban ai jait sha u shynrang em. Te mynta ka mut lada kito ki longkmie pynshlur pat ki longkmie ban die met. Ka dei ka lynti ba dei kata. Hei. Te nga nang leh ka live video leh mynta. Kren, namar balei kawei ka long kumne. Ban ai jait sha u kpa, ka khang ne em ka dustur. Ka khang ka dustur em. Te haba ka khang ka dustur ban ai jait sha u kpa, te ka mut ki kynthei pat de mynta kiba die met pat de ka dei ka lynti ba dei se. Kam dei em. Lynti kaba bakla em ban die met te. Te haba kim sngewthuh kumta, te balei pat de kita ki society, kita ki balang, kita ki dustur ïa baroh khoit, bad ki seng bhalang ruh balei ngim ïakynduh lang ban ïatai nia ban pynbha ïa ka jaitbynriew. Kam dei ka por kata. Kam dei ka por ïa ngi ba iwei pa iwei ba ngin ïakynduh lang ban ïa pynbeit kein. Balei phi ïalam bakla pat ïa ka imlang sahlang. Ka mut long ba pynshlur ïa kito ki kynthei ba kin leit die met. Tang ba da shim jait sha u shynrang ki ong bym long. Te ha kano ka dur pat de. Ngi bunsien ngi trei ngi ktah mo, ngi shynrang ngi trei ngi ktah. Kaei ka jingïohnong jong ngi. Kam don re, mynnin nga nang kren nga ong ngan seng noh la ka jong ka balang te, balang rangbah. Kano kano kynthei ba wan sha ngi, ngin ym leh beiñ leh Mo. Tang ba lada ka shukor nei, shisien ba ngi la kyntait ma ngi te ka mut. Donkam shuh re mano mano ban peit ïa ka. Long ai ba kan ïaid ha la ka jong ka mon. Hynrei ban da long ha kane ka dur ka mut. Kito ki thei die met lada kim ïoh ka jaka ka mut. Kin rung ha ki shnong ki thaw ruh. Te baroh khoit ngi ïa bit jingpang lang em. Ngi bit jingpang ra ba kumta. Dei ne ym dei ne. Te kito nalor ba pyntieng ïa uto u jingpang HIV bad ka pynshlur ki kynthei ba kin die met. Te kaei kane ka jingmut? Hi. Te ngi dei ban sngewthuh hangta kein, kum ki long kpa, kum ki long kmie. Ïa kaba dei ngin pdiang, ïa kaba ym dei ngim pdiang. Namar balei kiba bun, lada bun kine ki kynthei, ki kynthei ba die met. Wat u tnga jong phi ruh dei, lane u shynrang ruh, ka mut un leit shato jaka. Un la dep leh ïa kato ka kynthei nuti, ka mut un sa wan leh ïa ka lok la jong ha ïing te. Ka la bit jingpang ïa ka lok ruh. Kam la bit jingpang ra. Te dei na kata ka daw kein, kren ïa kiei kiei kiba bha kein, kren ïa kiei kiei ban pynbha kein la. Balei phi ïa pynksan phi ïa, tang na bynta ka jingmyntoi politics jong phi de, phi wanrah pat de da ka jersey, ka jaitbynriew te leh. Kan long shi ei de kata te. Ka bym lah phi ban long ne. Dam da kren da. Na kata ka daw leh shu kren ïa kiei kiei ki bym lah ban long tang ban ïa myntoi politics leh. Pyrkhat ïa u Aadhaar ki ong 666. Mynta da leit thiah hangtai hapoh ïu pat de wat ïa kato ka free medical ruh em. Bym don Aadhaar, smart card um ithuh re hapoh hospital. Are da balei pat de kim ong beit direct ban link ïa u Aadhaar bad u smart card. Khnang ba ngin ïoh ïa kato ka jingsumar ei hapoh ki hospital. Balei phi ïa thok pat de phi ong pat de ba u Aadhaar dei 666. U briew aïu uta uba pynshisha ba lah ban pynshisha ba u Aadhaar dei 666. Dei tang ba phi ïa kwah ban bam ei ka hok jingpaidbah em. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh kein. Ïalam bakla, ïalam bakla leh. Mynta ki bapli ki don smart card da leit hospital. Da khlem link u Aadhaar ka mut kato kaba ïa hospital baroh khoit hap siew na pla la jong. Ari, te lada kam don jingmyntoi na smart card te thang noh ha ding. Da myntoi kato ka EPIC te thang noh ha ding. Leit ïu leh, ni thap vote leit ïu leh ban myntoi ma phi politician leh. Tang ba ngi paidbah ngim ïoh jingmyntoi ei. Kaei ka jingmyntoi jong nga jong nongthep vote? Une u tdiew jong nga shi sien vote nei. Phi la ïoh bor san snem leh. Balei phim kheiñ kordor pat de ka vote ba nga nga ai phi? Kam dei re ba kata. Balei phi thied kai leh da ka pisa leh? Ïa thied vote ïa por election ka mut tang ban myntoi ma phi em, san snem phi ïoh bor leh phi kap shor lut ki kam ki jam leh. Pynjynjar ngi barit baria leh. Mynta shim ram ha kyrteng jong ka jylla leh. Pynkiew ka mar bam mar dih hangne ha ïew ha hat leh, jynjar ma ngi ki nongsiew nongpet leh. Bai bylla sngi jong ngi pat de ka rit. Lada nga nga dei ba suh jaiñ ki ïa pan dor leh wat ka dor suh jaiñ ruh. Hynrei de ïa ka jingtuh jong ki MLA pat de ym ju don re mano mano ba ïakren leh. Jingtuh jong kine ki leader ym ju don re mano mano ba ïakren leh. Ta ka daw leh shu ïalam bakla ba ïa bakla leh.